Keseng samlash nong lihima langren ha khanyau trik juliu ajar phulai kila pelong ke jingya pajba hasnong phlang di loin bat kumjuru kila yoru ban pelong ke jingya ya pajba haksnong ken sosan Southwest Khasi District da benta bandawa ke District Council ban penhiar suki UCM joka himalang ren hari singi joka jingya ya pajba hasnong phlang di loin ke bagila pelong ha sisa jan balala hakabar ki spangut ki pajba ki bakentha ki kenthei bersendrang kilai perta haringkat de ki jingtho hagi plakat ban pensngo biang ke jingdawa UCM nang te CM yong ke himalang ren bude ban hiar suki no naga jinglong CM jongu namar ki kam sinshar donbor jongu yaki khun ki hajar jong ke hima hani singi kila dawa ru naga District Council baka dewan wengno ke jinglong CM jong nang te CM yong bala naga District Council kam sngap ikani ke jingdawa jong pajba ke himalang ren ke seng samla himalang ren lem ki paj ke hima kinsal ya kabadan kam haba jingkren uba PS lingdo bolong presiden juga seng samla hima langren ulah pendra mi jing thau jong CM nangte bigi menteri ke management board ke bala yelam bakla ikun hajar jong ke hima da ke bakno ulah penen kam bakla ya ke pisa jong ke hima Nakalian jongi mentah dah ka mesem ke jing siapia ni wanang banyak kendulang hane banyak yo ban raia ke kubur ban pensngau saki bor ki bahalor saki taki kli long susar jong jat pendeu ke jongi saka district council bagi ngekam baka district council kan snap ya kan ke sur ke jing kaang ke jing ut jong ikun ki hajar hang ne pok ke hima laba im ke jat pendeu laba im laba ka hima ka im ka jat pendeu ke im laba ka hima kam don sai pikwa laba sai pingyo e kata ka jat pendeu laba ka kendau ka siap ka don im ki kun ki hajar laba om don kendau om don siap hang no ki kun ki hajar kin song kin sa kadon ka kentin ka bong usim klam ka hima hadoi hang ne po ka hima ka jong i nidon ka hima klam usim nidon ka hima nyimdon usim don ki menteri ki lendo haka alpo do trik jong plai ne habang ia sa jang tai pot normal kiong yapi jang kha menno balai piwan batai start mentah nong jin la dala kha yang hi ka tai ka por pi thomor ye ka ne ka hima nginum ailat tale le ru hanai endang ila la kha yang ni la helasan nilap kini ki jingle bian ki jong pi hatongin sa hatongin su snapchat haba ki tai ki por ni pat kha te ngin le kum no ngima ba ni hanai mentang ila kha yang ni la lap ki jing sisa kai pi ke thomor ni mentah tale le ru nginum aili bat ka bor nong sensar ki kri nong sensar hane po ka jat bendeu ka District Council nginum ailat bakin don hakaliang jono ru bat katni ukun hajar ukhi ulenga upisa lala kimle ai niru ngidon la jong ka benta bangin le ai menta pat ka ai ka bejien pilong lang kenya ukenya ya pi sop sapai ka por lala pim vitrono lala pim wendo ya ka tai ka ai ka pila soi yo om dai tang ya pi ka jing pen sistem kawan patang la patang ki kun ki ti jo kana mod la pi ka soi ka tai ngam tep dia kata ngam kwa ban tep hanrei perkhat hi ramen sim jo pi hato pila soi ne am ya kata pat pi soi ya kata ban pliau pono halam kam samdai ke jing bakla ka jongpi kadai ke jing yalam bakla ka jongpi pisai ka manlet pliau kata maki ki let submit hapok kut ki orang bagini ki ba menjur ban aida ya ka silang khot joka khendau joka himalang ren saka ying jonga wang usim gini ki kun ke ja joka himalang ren bala menjur ban dino ya ka khendau joka himalang ren saka ying jongi hato kam dai ka blackmail hato kam dai ka jing yalam bakla
paswai ban pliau ko nong halam ban lek submit ho pokot begini gini ginong lilam bisa telat pun sakot jadi kom ginong lilam jese gitu kiba don hang ne pat ki bom don hang ne kiba snok kiba menjur ya ke jing lilam bat ki ya ke kendau ke siap jong ki himalarin ngangai scam kal jing leng a bat ke jing pisah ke mensim jing titlam jong pi kam dei ke bekai game udah ban pengkut ya ke management board tang hadin satu ke ne benai panada omla bende kata ya utaru minum air